Sngi Sdang juga Lympung Kynjatbol ki Samla ka thaiñ East and West Khasi Hills District kabade ka Kyrdan Second Division League Football Tournament arhajar arkusau balapan ya jaka Pyndengumiong District Sports Association mentah Khasi layo ban sakhi ka jingialehkai nyngkong hapdeng ka Missionbh Pyrshah ka Nongrang bat ka jingialehkai ka balabut la sakhi hapdeng ka Amigos FC Pyrshah ka Lamlyntoi SSCC. Hakani ka Lympung Kynjatbol bala pynlong ha madan Dom Mawlum Pyndengumiong Mairang ki kynhun ki bala poi Missionbh kilong haduh tylli bala phia ha ki saw Kyrdan ha kaba kini ki kynhun kinyakun Pyrshah iwe bakin yo ban rung shira quarter ka semi bat ka final bat ka kynhun ka ban yo ra ya ka namla du hakani ka Lympung kan yo ban jam shira Kyrdan First Division League. Haba pai shaka jingialehkai hakani ka Sngi ka jingiakun hapdeng ka Missionbh Pyrshah ka Lamlyntoi kalakut no da ka Iakhaid bat haka jingialehkai ka babut ka jingiakun ka long ka ba itanan haka jingwan sakhi lang ki bat ba bat haduh bakut ka jingiakun ha madan ka Amigos FC bat ka Lamlyntoi SSCC kim Samla ban thep gol bat kalakut haka Iakhaid. Ngapa ini orang ini? Malan orang. Kaya. Kurang banget. Sting lagi kecil dia orang. Tak amat tak kabur. Mairang. Dan sarai.
Ơi. Itu wae lemut gua menurut Em Hà như cái ca ăn tây.